Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka Kot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course. Ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka Buy Admission ka Badunatam. But she's pa percent ka Jingïaroh. Pila ru ban apply da ka Education Loan. UMLA ka Sohra constituency ba given million. Ula ay ka Jingïaroh iki Pulit ka Sohra but ki Pulit ka Jylla. Bagi kinhon yarap per ki blado Thiah do dem. Hagi kita yo bradap bak la treshitam banwat ka sonam raguvanchi. Hendai detat menhen ka sngi kelami ka kubor. Ka peni ya ka Jingïaroh jang ki Pulit ka Jylla. UMLA ka Sohra ula kren ru holo ka Jingdan kam ban penbet janai ya ka kam junga ukai ha Sohra kena makan long ka basngan. Way na prank ki police station Hangtay hapo Uttar Pradesh. Kelawan ra sisya ya kata ka kubor ka babha nagabenta ka jongi. Kabangina sothu akinigi altayo ki bradep. Ka jingkul mare ka jingmot prakhat jambon na prank ki paiba jonga thain Sohra. Banagalyang ka jonga ngamla panyat chakmat. Klem da penpau hangni ya ka jingso buram ka bakarpang ya ka team jong ka Meghalaya Police. Hapo ka Jylla jong i DGP. Hoj ka East Coastal District team hi Baroh. Hapo ka Jylla jong iba Vivek CM kung i SP. Iba Pinhon CM kung i SDPO Sohra. Hoj iba Anthony Comsit kung i OC jong ka Sohra Police Station. But kumju ya kiwei ki police officials hangni hapo Sohra Police Station. Ai kublai ru kumju ya ki dikhot jong ka SDRF but kumju ya ka NDRF Guwahati. Iba hakimne kitayo ki bladep. Kila do Thiah do dem. Ban tray met ban mensim na kalem ka jongki. Ban persyang man conduct ya ka ni ka search operation. Ai kublai ru kumju ya ka sarkar Jylla hapo ka Jylla jong menteri rangba. Berkumju ya sembut menteri rangba pada pek ya kataran kampo ye. Tiba hapo ka Jylla ka jongki. Berkumju hapo ka jingai mensim ka jongki. Kani da sisa kelalong ka Jingïaroh ka bakrao. Nason simro kani galat banai kublai kerpang ya kita ki kon samla ki laingut ki tourist guides. Kipla ai ka kulu bobet kopiang nagbenta ki Pulit ki jongi pakin yo panyai chakmat ya ka kam ka jongi hoi ya ki tourist guide association ya ki Sohra taxi drivers association yo iru ikabanji snok tilang jong ki West Jande Hills District Adventurous Association ki balawan man ya snok tilang but kumju ya ki snong ki bopher Iba hakimi ki altayo ki bladep. Ki blai kata ka jingis nok tilang. Nagabenta ka sorta. Berkumju ka Jylla bariga thain Baroh. Memang niyo i da sisa ya ka jingsin tu cha pentho brea ka babun. Hakimi ki altayo ki bladep. Nasana ku bre kerpang ya ipa im freeman sim. Ro organize kerpang ya ka ni ka peace rally. Bata peace rally ka jingmu ka bahak madu. Isautu panagalyang ka jongi idon pan penremjur ya ki media houses berkumju ya kato ningot ki bre ki prapentho brea ya ka Jylla pan khamta me ka thain Sohra hi jongi Baroh. Bagi isautu hakini ki hennen damir pat hennen step ngayo i dingba kidan pathai kubor bakato ni ki media houses kila tender ya ka policy statement nagalyang ka jongi bagi isautu pakani kadai ke AA ke panagalyang ka jongi isautu bakum ki brero shwaban penni yakinu ki kubor lani ban pen sapriang yakinu kubor gidon kam banwadru rinkat uji pechisha hoy isau komen si kadai e baka jingat trailang ka borba ka panagalyang job hero kum ki paiba pila ai mensim hangini isni bladap ka ai mensim yakini ki police officials ki jongi ban penlong bakatu ka kubor ka pami henen ka sini kalalong ka job ya Baroh lang. Hendai akan ni ka por ka komentaro ngasim ka ni kala ban penpau ya ka jing solem
ya Mr. Raju Raghavanshi Bladu ya Kemensiam ke Bokoldor Boplay unai ya ke jinjak thai ke Bopam Jikut ya Kemensiam ke Bokoldor ke Jong Paraju opor Boplay dan ringkat unai ya ke jipet dengan Khamtam ya ki bhaing masam ki Bomanjan ki Jong Teling ba kani ka pir zali ni sauthu bakaniru kelalong kum ke jingsneng nagbenta ke Jonghi Baroh lang bagi sauthu ba hakani ka tayo ke Bladep lagaliang Jong ESDU Civil Jong ka Sohra Civil Subdivision ila convene ya ka way ka meeting ka Bekerpang ban persang bangin pinti kena baka jingsngan kamday tanganta ki turus ki bawan sang nagathai ke Jongi Ede ka jingsngan ru kanong nagabenta ki nong sang snong jong nagathai ni Baroh bangai kublay ya Baroh stakeholders ki bawan ni simbenta hagato ko meeting kapanagaliang ka Jingïaroh habang na page ya ka press release ka statement ka balay nagaliang jong SDU 7 nga menjur ka sisya ya ki points ki babun Barkaway ka benda ka papongsang blakran hene nagaliang jong EMDC. Ni sautu ba nang ni sakman ni don kam ya ki homestay owners. Lagi ki try homestay ba ni try lang ba ki snong kita ba kumju nagaliang jong bol sarka. Bara don kam ban pinti kana ba kan don ko compulsory registration hapo ka M time app nagabenta ki homestay jong pi Baroh. Kani kan pinti kana Bayway ki bawan rung hapo ki homestay ki jangki dan kam ban register ho yakini kita yo ki Bladep nadu kita ki benai ki Bladep dan na pedeng ki try homestay ki brapen pau ba lesi bambiang ka network sini stan Sohra ting hada nagadaw jong jinslap isotu dan ka por baga thot ko mobile network lesi ka ni ka app ka dan kam yakata ka online kadang isotu batang hapor po offline laban upload upah ke MTM app ditang sio network lalaban upload ya kita kijindan kam katkum kajilan nur nagaliang joko sarkar abangi keran ru mentan nagaliang joi chairman ni Bangladesh pan pinsgo balakin tujur ya ki tourist ki bawan sa ni kathang ki Jongi baladan kam ban penang compulsory Baroh ki tourist bawan sa ni kathang ki Jongi can utilize yakini ki local guides ki Jongi Bangiyo banagaliang ni Jongi ni don ki kon samla ki balalong la bet la biang ki la don ka jing start ka jing shaphang Henry nagaliang ka Jongi ni don kam susu lesi ka capacity building badahan ito yo Bladep Bladep nya keren ru badi director tourism banagaliang Jongi kum ka tourism department ki kloy banwan ai ya ka training program ka Bekerpang Baniyarap ya kata capacity building nagbenta ki khod samla ki Jongi. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.